Ngai ko blay pi ha ke kerteng wa thiang tam ke jong troy Jesus Christ nong pen em ya jongi. Ya ke jingpuson da ke tien ke jong blay. Ginya pulien na ke shitish ke nong Hebrew kala nong ke bakat ar. Pat ke khot ke balai. Namar tu pen Pyrkhat yauta ublasha ya ke bakat ni ke jingkren persha ya la de da ke bapop. Pa penom mantat da ke basungau tlot ngai lengai ha ke mensiam jong pi. Kaktian ke jong blay ke pen kan mau ini bangin Pyrkhat bangin puson syapang u Jesus Khrist. Bakumnu u jingiaishah hagani ke perthai. Ka perthai ke ba don shibun ki breu ki ba pop ki ba kendang bat ki ba mutlom. Ka Bible ke itu ba u Jesus Khrist udang don hagani ke perthai. Uya kendu shibun ki jingiaishah bat ki breu ki ba le persha ya ke gospel. Ki breu ki ba le persha ya ke khubor ke jong Khrist. Ki breu ki ba le persha ya ke hima ke jong blay. Padam tang ba ki le persha ki krenru ya ke kentien ke balong persha ke jingkren ben ki don shibun ki ja jingkren no ke ba ki keno ya Jesus Khrist. Ulong nong penkeng hukum ulong Belzebul bat kum ta teter bat kaktien ke jong blay kong om tang kata habala sanar pnai u ki nong pop kila le don bori u ha ke ba kila penshitom ke met ke jong Jesus hadu ba ke met ke jong u kam don shu ke jing ibha ban pen larangi Pyrkhat ke bu Jesus Khrist la le ha ke ba kini ki nong pop kila penshitom u hadu kat ne u Jesus pen khia ye ki bang pen kho ye upang nyang tho le besai ki batngan bat upenya ki bat ko wat ye ki bayap upen em henry la penshitom u la le ben u la syukor ya u da u senran u jong u hi bar kini ki jingai lenti ke jong Jesus kam dei ke besok itep ru ha ke tien ke jong blay adon ke por ya ke ba paro ki breu ki bajia bod yo Jesus ki la e no ya u baru Jesus Khrist ula sa marway henry Jesus Khrist usngoto ba umlong marway ukpa ju uba la hukum yu bala pha yu shakri ke perthai ju e no ya u henry kini ki jingai lenti ke jong Jesus baro kilong tang kum ka jing kanuksa bat ka jing pen irukom ya ka jing em ka jong abat jong phi menta im parshim le pher you don hagni ka perthai ni kendu shibon jat ki breu ki ba penok men sim ya ka jingat ka jongi ki ba penok men sim ya ka jingiaishah prang jongi ki ba pen artien ya ki ba syaitan bon sin uju pendon kam laga long ki ba e ki ba than ki ba yeng basam ki para marjan bat kum ta teter henry hagni ka benta juga tien ke jong blay kapin kan mau ini kata long mengin Pyrkhat syapang ke jing sha ke jong Jesus Khrist yo bang isngau tlot ngai lengai ka bamot tungin yo men sim na ke jing yai lenti ke jong trai le fisngau marway u Jesus Khrist ulaya lamba ke jing long marway la re fisngau ba ki brekem sotho epi u Jesus Khrist ulaya lamba ka ta ka lenti ha ke ba ki brekem sotho yo la fisngau ba ki don ki ba jan e jong pi ki la shet kala epi u Jesus Khrist ula shet kala ha senran uba plabu e chisha yo la fisngau kumba kata ka mon ka jong blay kam ede ba ka mon ka jong pi u Jesus ula ya lenti na kum kata hi ha ka ba ka mon ka jong kam ede ba ka mon ka jong pa henry ula jit pat pan le ka mon ka jong pa da ka ba om ka mon ka jong a long ka mon ka jong me te ha ka ni ka si ka ba menta la fin pechi sha sha ka jinga lenti ka jong trai ka men sem ka jong pi kan yo ya ka jing pen chat bor kanang banginum snotlat kanang banginum sakut haju dungin kemi shu Jesus ubalong long penlong ulong penjanai ka jinget ka jingi
Ublay ka jing sok long ringkat bat pi ni ka sengi barok kawai. Perbuat nom klat ublay u jepi kumba pilong. Amen.